Khrist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta Sylvester, jingjatai bymjukut mynsiem jong Sylvester Kharlyngdoh, kumjuh ruh na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong Morris Kharmaw. Ngi duwai ruh na ka bynta i Wadaplin Sweety Dohtdong, na ka bynta ki kam ki jam. Hymn nombar 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka nguh la ka dem ha duwar. U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ko hynmen ko para, to ngin buh ïa ki jingthmu jong ngi baroh ha khmat U Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai ruh katba ngi jan bha bad ka aïom Lent, ngi pynkhreh ïa lade na ka bynta kane ka aïom kaba kyrpang kaba U Blei u tyrwa ha ngi lyngba ka balang. Ngi aiti ruh ïa kiba pang kiba shitom, kiba sngewsih, kiba sngew jynjar, ba ka bor Jisu kan nang paw ha ki lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To ngin sa ngeit shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki let jong ngi. Ngin nang ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong ba U Trai u kren ha ngi ba ngi donkam ban kylla kaba mut, ban wad ïa U Trai, ban shem ban lap ïa U Trai. Man ki por ngi sngewsih ïa ki pop, ngi thrang ban ïakynduh biang ïa U Jisu da kaba ïehnoh ïa ka pop jong ngi. To ngin shim ïa ka jingrai ban ïehnoh ïa ka pop, ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi, ban ïadei bad U Khrist, ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ngi. Jisu ba ïeit, map ïa ki pop jong ngi. Ngi long kiba duna har rukom. Ïarap ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaishah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, To ngin ïa duwai. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, ba ka long shisha ka jingpynkhreh ïa baroh ki briew ha kane ka aïom Lent. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba jynjar, kiba sngewsih. Ngi duwai na ka bynta ka longïing longsem, ba kan don ka jingpynthymmai ïa ki baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom bad ki jingthmu shimet jong ngi. To ai ko Trai ngi kyrpad ba ïa ka jingïaid lynti jong kane ka pyrthei jong ngi yn pynïaid da ka jingsynshar jong ka jingsuk jong me, bad ba ka balang jong me kan kmen ha ka jingshakri ba jai jai ïa me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Sirak. Ha kito kiba kylla kaba mut, U Blei u ai ka lad ba kin wan phai. Bad u kynpham ïa kito kiba thap duh jingkyrmen. Bad u la ai ha ki ïa ka bhah jong ka jingshisha. To phah sha U Trai, bad to ïeh noh ïa ki pop jong phi. To duwai ha khmat jong u, bad pynduna ïa la ki kam sniew. To wan phai sha u bahalor tam, bad to phai dien na ka jingbymman. Bad to isih tyngeh ïa ka kynja jingsniew. To tip ïa ka hok bad ki rai bishar U Blei. Bad to ïeng skhem ha ka bhah ba la buh ha khmat jong phi, da ka jingduwai ha U Blei uba halor bad uba don bor baroh. Uei uban rwai ïa ka jingïaroh ïa uba halor tam hapoh ka niamra, kumba leh kito kiba dang im bad kiba ainguh? Wat myrngia ha ka jingmutlop kiba khlem Blei, bad to ainguh ha shuwa ka jingïap. Na kiba ïap la kum na u briew u bym ju don, la kut ka jingainguh aidem. Tang uba im bad uba koit ba khiah u rwai ki jingïaroh ïa U Trai. Katno ka khraw ka jingisynei U Trai, bad ka jingmap jong u na ka bynta kito kiba phai sha u. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 32, nambar 712. 712. Sngewkmen U Trai bad to shad kmen. Suk u briew ba la ïoh map na ka pop jong u. Suk suk uta u briew uba ïoh map la ka pop. Suk uba ïoh map jingpalat ka jong u. Suk suk uta u briew U Trai u ñiew uba hok. Bym don jingïasap keiñ ha la ka dohnud. Sngewkmen U Trai bad to shad kmen. Suk u briew ba la ïoh map na ka pop jong u. Katba nga set ïa la ka pop nga ring sot ring swai. Synñia sngi nga hud nga lynñiar la sngewbha. Bad sngi ban me ka sngi jong me ka ban khia ïa nga. Jrang ka bor jong nga kumba tan ka shilliur. Sngewkmen U Trai bad to shad kmen. nga phla ïa la ka pop A U Trai. Te me la map noh ka jingtngit pop jong nga. Men leh kumjuh ïa uba ïeid ka por jingshifa. Tang shu khot kyrpad ha ka ïa ba donkam. Sngewkmen U Trai bad to shakmen. Suk u briew ba la ïoh map noh ka pop jong u. Haleluia, haleluia, haleluia. U Khrist u la pynlong ïa lade uba duk na ka bynta jong ngi, wat la u la long ba riewspah, khnang ba ngin dup kylla riewspah da ka jingduk jong u. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Katba U Jisu u dang mih ban leit jingleit, uwei u briew u la wan mareh, bad u la dem khohsiew ha khmat jong u, bad u la kylli ïa u, Ko nonghikai babha, nga dei ban leh aïu ban ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu pat u la ong ha u, Balei phi khot ïa nga u babha? Ym don u babha, lai tang U Blei marwei. Phi tip ïa ki hukum, wat pynïap, wat klim, wat tuh, wat sakhi lamler, wat leh khlop, burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Uta u briew u la ong, Ko nonghikai, ïa kine baroh nga la rakhe naduh ba nga dang khynnah. U Jisu u la peit ïa u, bad u la ïeit ïa u, bad u la ong ha u, Sa tang kawei ba phi dang duna. Khie leit, die noh baroh kat kaba phi don, bad ïasam ha ki baduk. Kumta phin sa kynshew spah ha bneng. Bad ale to bud ïa nga. Haba u la ïohsngew ïa kane ka jingong, u la tang ïong ka khmat, bad u la leit noh da ka jingsngewsih, namar u la long uba riewspah shibun. Te U Jisu u la peit sawdong, bad u la ong ha la ki synran, Katno ka long kaba eh ïa kito kiba don spah ban rung ha ka hima U Blei. Ki synran ki la sngew kyndit ïa kine ki ktien jong u. Hynrei U Jisu u la ong biang ha ki, Ko khun jong nga, katno ka long kaba eh ïa kito kiba shaniah ha ka spah ban rung ha ka hima U Blei. Ka kham suk ïa ka ut ban sut lyngba i tliew tyrnia ban ïa uba riewspah ban rung ha ka hima U Blei. Kumta ki synran ki la lyngngoh shuh shuh, bad ki la ong ha u, Te mano ba lah ban lait im? Jisu u la peit tylli ïa ki bad u la jubab, Bad ki briew ka long kabym lah long, hynrei ym bad U Blei. Namar kiei kiei baroh ki long kiba lah suda ha U Blei. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka wanrah ha khmat jong ngi ïa ka khubor babha ba ngi dei ban wad ïa u babha bad ngi dei ban shem ïa u babha tang Bad ka jingshem pura ïa uba bha tam ha ka jingim jong ngi ka long ka jingim bymjukut. Bad hangne ngi ïohi bad ngi pule bad ngi puson bunsien shaphang une u samla riewspah. U la wan sha U Jisu bad u la burom ïa U Jisu da kaba dem kosiew. Kane ka long ka dak ka shin jong ka jingmane ïa U Blei. Hynrei haba u la ai khublei ïa U Jisu, u la khot ïa u nonghikai babha. Nonghikai babha kaba mut u nonghikai uba hikai ïa kiei kiei babha. Bad U Jisu u la pynbeit ïa u. Lada phi kheiñ ïa U Jisu tang kum u nonghikai babha, ka don jingma hangne. Namar ngi don sawdong jong ngi bun ki nonghikai. Ha ka pyrthei ngi don bun ki nonghikai. Na ki jinghikai jong ki don ki bynta kiba bha, kaba ïadei dur bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Bad ngi lah ban ong kata ka jait jinghikai kaba biang beit. Hynrei kata ka jingsngew jong ngi, ne kata ka jingsngewthuh jong ngi, kam lah ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Lehse ngi lah ban ïoh ïa ka idea kaba thymmai na ki nonghikai babha. Hynrei U Jisu pat u ong kumno? Mano ba long uba bha? Tang U Blei u long babha. Lada ngim ïaid shaphrang na kata ka jingsngewthuh ba long nonghikai babha sha ka jinglong U Blei, ngim lah ban ïoh pdiang jingim bymjukut. Ka jingkylli jong une u briew ka long, nga dei ban leh aïu ban ïoh jingim bymjukut? Lada ngi sngap shi sngap ïa bun ngut ki nonghikai babha jong ka pyrthei, ngin ym lah ban ïoh pdiang ka jingim bymjukut. Ban ïoh ïa ka jingim bymjukut, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban pdiang ïa U Blei. Bad hangne U Jisu u peit ïa une u briew. U la ïaroh ïa U Jisu namar u long nonghikai babha. Hynrei U Jisu u ong, lada phi kwah ban ïoh jingim bymjukut, pdiang ïa nga kum U Blei, namar nga long U Blei. Bad lada phi rai ban pdiang ïa nga ha ka jingim jong phi, ba pyndup long u briew ba mane shisha ïa nga. Mynta phi ong phi kwah ban ïoh jingim bymjukut, hynrei phi don bun kiei kiei baroh kaba phim bat ïehnoh ha khmat U Blei. Bad dei na kata ka daw U Jisu u la kylli ïa u ïa ki jingkylli babun. Bad nangta U Jisu u la kylli ïa u, hato phi rakhe ïa ka hukum? U la ong, nga leh na dong sha dong. Namar kine baroh ki wan na ka jinghikai. U la kheiñ ïa kita ki jinghikai ki long kiba bha. Hynrei kam shym la ïarap ïa u ban mane ïa U Blei. Nangta U Jisu u ong ïa u, khie leit die noh ïa kiei kiei baroh kaba phi don. Balei U Jisu u la ong kumne ïa u? Ka daw ka long, wat lada u don ka jingkwah ban ïoh jingim bymjukut, u don bun ki blei thaw hapoh jong u. U long u briew uba mane ïa ki blei thaw. U long u briew uba ïeit ïa ki blei thaw. U don ka spah. Na ka bynta jong une u khynnah samla, u la burom palat, u la ïeit palat, bad u la mane ruh ha kajuh ka por ïa ka spah jong u. U la kheiñ kordor ïa ka spah jong u, bad ha ka jingbym pyrkhat jong u, ha ka jaka ban mane ïa U Blei, u dang mane ïa ka sap jong u. U dang mane ïa ka spah jong u. U dang mane ïa ka jingdon jong u. Bad um shym lah ban ïehnoh ïa kita kiei kiei baroh. Kane ka dei ka jingma jong ka pyrthei ruh. Bun ki briew ki ong ka jinghikai jong U Jisu ki long kiba bha shisha. Don bun ki, wat ïa ki briew bym ngeit ha U Jisu ruh, ki kren halor kane ka jinghikai jong U Jisu. Khlem da dep pdiang ïa U Jisu ba long U Blei ha ka jingim jong ki. Wat ïa ki briew bym dei Khristan ruh ki kren na ka gospel. Haba ki kwah ban ïatukana, ba kwah ban ïalap bad no bad no, sneng khraw ïano ïano, teng teng don ki briew ba stad ki kren na ka gospel. Hynrei ki briew baroh kiba kren na ka gospel kim ju pdiang ïa U Jisu, kim shym la kylla long nongbud jong U Khrist. Namar wat haba ki kren halor ka gospel, ki don bun kiei kiei baroh kaba tan ïa ki sha ka pyrthei. Kaba mut, Don bun jait ki blei thaw ha ka jingim jong ngi, kaba khanglad ïa ngi ban pdiang pura ïa U Jisu ba long U Blei ha ka jingim jong ngi. Ka jingkylla kaba mut ka wan tang haba ngi sdang ban sngewthuh ïa kiei kiei baroh kaba ngi im mynta kim long ei ei kaba ïanujor bad ka jingim bad U Khrist. Lada ngi kheiñ kordor ïa ka jingdon jingem jong ngi, ïa ka sap ka phong jong ngi, ïa ka jingnang jingstad jong ngi, ka long kaba bha palat ha ka jingim jong ngi, ka ïarap ïa ngi, ngin ym wad shuh ei ei palat ïa kaba ngi don ha ka jingim jong ngi. Ka jingim bad U Blei ka long kaba palat ïa ka jinglong kaba mynta jong ngi. Ka jingim bad U Blei bad ka jingim bymjukut ka long ka khyllipmat ngi sdang ban ong ïa kiei kiei baroh kaba nga kheiñ kordor kam long ei ei ha ka jingim jong nga, namar ba ka jingim bad U Blei ka long kaba kongsan. Na ka bynta kane nga hap ban kylla. Ka rukom ba nga im mynta nga dei ban kylla. Ka rukom ba nga leh ka dei, nga dei ban kylla. Namar ïa ka rukom ba nga kren bad ki briew kam ïadei dur bad ka jinglong jong U Khrist. Kata ka long ka jingim bymjukut. Ka jingim bymjukut ka long ki kam ki jam baroh kaba nga leh mynta ka dei ban ïasyriem bad ka kam jong ka bneng, ka jinglong jong ka bneng. Kaba mut ïa ka rukom ba nga kren ka dei ban ïasyriem bad ka jinghikai jong U Khrist. Ka rukom ba nga ïadei bad ki briew ka dei ban ïasyriem bad U Khrist. Ïa ka rukom ba nga im marwei shimet ka dei ban ïadei dur bad U Khrist. Ban pynïadei dur bad U Khrist ngi hap ban shong pyrkhat kiei kita ki blei thaw kaba nga dang ïeit biang hapoh jong nga. Kiei kita ki bynta kaba nga shem jingeh ban ïehnoh na ka jingim jong nga. Ka lah ban long jingmlien basniew na ka bynta katto katno ngut. Ka lah ban long ka jingïeit ïa ki briew na ka bynta katto katno ngut. Ka lah ban long ka jingïeit ïa ki kam ki jam jong ki na ka bynta katto katno ngut. Ka lah ban long na ka bynta ka jingsngewbha jong ka pyrthei na ka bynta kiwei pat. Haba ngi kloi ban ong palat ïa kine kiei kiei baroh nga donkam ban ïeit ïa U Jisu. U Jisu un kylla long uba nyngkong. Na kata ka daw U Jisu u la phah leit noh une u briew. U la leit phai da ka jingsngewsih. Balei u la leit phai da ka jingsngewsih? Namar um treh ban ïehnoh blei thaw na ka jingim. Ka long ka pynsngewsih palat ïa u ban ïehnoh ïa kita ki blei thaw ha ka jingim jong u. Ko hynmen ko para, katba ngi jan bad ka aïom Lent, ngi donkam ban puson kiei kita ki blei thaw kaba nga ïeit palat, kaba khang ïa nga ban long u Khristan uba kham janai, ban long ka Khristan kaba kham khuid, ban long ka Khristan ba mane shida ïa U Jisu. Ki pop jong ngi, ki jingmlien basniew jong ngi, ka jinglong jong ngi, ka jingïeit palat ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei, lehse ka suki pa suki ka kylla long blei thaw hapoh jong ngi. To ngin kyrpad ïa U Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid ba un ïarap ïa ngi ban ïohi shai kdar ïa kum kita ki blei thaw kaba khang ïa nga ban ïoh pdiang jingim bymjukut. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha ka jingim Khristan jong ngi. Ngi ruh ngi ngop ha ka jingïeit ba palat ïa ka pyrthei bad ki blei thaw jong ka pyrthei. Jisu, pynshai ïa ngi katba ngi jan bad ka aïom Lent. Ïarap ha ki jingtlot jong ngi ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh, ban sdang thymmai biang, khnang ba ngin im da kaba wad ïa me, da kaba puson ïa ka jingim bymjukut man ka khyllipmat. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng ba ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ka jingim bymjukut. Amen. 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Waiñ bad kpu bali phyrnai ba U Kpa jong me u ai. Ngi tyrwa la ki dohnud da ki kti jong u Lyngdoh. Lem ka met ka snam U Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh baroh kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba pynbiang ïa ki jingai ïa kiba yn tyrwa sha ka kyrteng jong me, bad uba ñiew ïa ki jingtyrwa kñia kum ka jingshakri hok jong ngi ïa me. Ngi kyrpad ïa ka jingisynei jong me, ba ïa kaba me ai ha ngi kum ka tyllong jong ka hok, men ai ruh ïa ka ba kan pynpoi ïa ngi sha ka bainong. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ki jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong, Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong, Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin duwai ba ka bor Jisu kan nang pyllait lut ïa ngi, ba U Mynsiem Bakhuid pynkyntang ïa ngi, ba ngin roi ha ka jingïeit U Khrist, ba ngin thrang ïa ka jingim bymjukut palat ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ki mynsiem hadien pynkhuid. Pynkhuid, pynkhiah ïa ki bapang ki bashitom. Ïada ïa ngi na u bymman na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai katba ngi jan bha bad ka aïom Lent, ngin shim khia ïa kane ka jingkhot jong ka balang ban ïaid lyngba ka jingdawa jong kane ka aïom Lent, ban duwai shitrhem, ban kylla kaba mut, ban phai sha U Trai da ka jingsngewrit mynsiem. Ngi duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, kiba kyrpad ïa ngi ban duwai, don bun ki briew kiba kyrmen ba ngi dang duwai na ka bynta jong ki, ïa ki ruh ngin wanrah ha khmat U Jisu mynta. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie u Khun langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong paw ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shong ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Jisu. Ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me. Namar me long U Blei jong ngi. Me long U Blei ba im, ba wan hapoh jong ngi. Lyngba kane ka communion bakhuid, lyngba ka communion mynsiem. Jisu ba ïeit, me long nonghikai babha, bad ngi dei ban im ïa ka jingim bad me ko Jisu. Namar ka jingim bad me ka long babha shibun. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Kyrkhu baroh ki khun kiba duwai ha kane ka Eucharist bakhuid. Don kiba pang kiba shitom. Don kiba sngewsih halor ki jinglong jong ki. Don ki ïing ki sem ba kynrum kynram. Don ki khun kiba rakhe ka sngi kha. Don kiba pang kiba thiah ha ki hospital. Don bun kiba lynga mynsiem. Jisu, kner ka kti jong me halor jong ki baroh. Pynshlei ïa ki baroh. Pynkyntang ïa ki baroh. Jubab ïa ki jingduwai jong ngi. Khnang ba ngin dup lah ban ïehnoh ïa ki blei thaw baroh ba don hapoh jong ngi, ba khanglad ïa ngi ban ïeit, ban ïeit shitrhem ïa me, ban shakri shitrhem ïa me, ban mane laitluid ïa me. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi mynta, pynkyntang ïa ngi mynta, pynlong ïa ngi ki khun kiba laitluid shisha ha khmat jong me. Kyrkhu ïa ngi katba ngi jan bha bad ka aïom len ban pynkhreh bha, bad ngin pynlut ïa ki por ha ka jingpuson ïa me. Jisu, kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi mynta, pynkoit pynkhiah ïa baroh kine kiba pang kiba shitom, kiba duwai ba ngi ai bor ïa ngi ko Jisu. Shim dih pura ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, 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 Jisu. Da ka jingriewblei, to ngin duwai ïa ka jingduwai Jubili, ban dup laitluid na baroh ka jingteh jingkum, ban dup ïoh jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor jong ngi. Ba ngin duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong ngi, u pa bakhuid katba nang don ha ka hospital, ba in dup ïoh kloi ïa ka jingkoit jingkhiah. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi, ha u Khun jong me, U Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi, bad ha ka thylliej ding jong ka jingngeit sbun, kan khlad ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkhlad dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkhlad dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingïohi lynti ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai. Ynda ïa ki bor jong u Bymmen la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi, ki pilgrim jong ka jingkyrmen, ïa ka jingangnud, ïa ki thiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa la ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi, uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. Ynda la bsa ïa ngi da ka jingai ba pyllait im, ngi kyrpad ïa ka jingisynei jong me ko Trai, bad da kane hi ka sakramen, da kaba me bsa ïa ngi ha kane ka pyrthei, Men pynlong ïa ngi ki nongïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Blei ba don bor ban kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 535. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet bad um bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat baptin ïa nga. Lynti jong nga ka jngai, ka bor ruh ka duna. Ïa me nga khot kyrpad, hangta nga ïoh jingkhlaiñ. Wan ïaid bad nga ko Trai, ha ka miet bad um bad sngi phyrnai. Wan ïaid hajan jong nga, kti jong nga to bat baptin ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.